ke perlok bae ke pada bae kebab hana ya ke jengkeli boleh berkelong kunta ngayit ya ke tahu ba bat ngayit ya ke tahu bat ngasham kam tam haga tu ke por Islam arajar khat kendai arpau kabakan jumlah jongi kapan kre ya ke daga jingdap sanpul Islam jongka barang daga jingdap sanpul Islam karena kejung breu kabla ibha kajutha kejung breu kabla scam hagal long breu man breu hakin nongrem jong ka long breu man breu jong ubreu ne jong ka breu ke baton ya ka jingkit khle dei ka bata ya ka chala jongi dei ha ka jingpan kre jong ka chala jongi ya ka jingdap sanpos nem jongka ke mi ki khana samari shafang ka jinglong jingman jong ki chala baro hagar mi India bat la bok ya ka chala jongi namar ka diga chala ka brit kumta la bok ya ka diga chala jongi hagar ka thuk jong ki shipo tuli ki chala ki brit bat hagar ka thuk jong ki shipo tuli ki chala la ya thuk shafang ka jingkiu jinghyar jong ka chala ka jongi bat ki we ki chala hagari India balo khawe ka ba snow samsot banpe ka ba snow le ran ban yo I bat ban snot ban pep ndai tamangi ndai baro khawe kari India baga chala Meghalaya kare ka chala ka ba tukam ka chala ka ba tuna tham hakalem jong ka pule muthi ka chala ka ba ko hakalem jong ka ko ka khya ka chala ka ba ko hakalem jong ka samsar khadar ka chala ka bam ton ka chala ka ba chakhya tam na ki chala baro nak te ki shol li ki chala ki barit nanta ngilong ka chala ka bam don bating snan hakalem jong ka bam ka di ni pau pat hagno ni pau pat kun ka we na ki chala ke ba chale ka jing pam sap ngilong ka chala ka ba pat ka kerdan ka baning kong ko ki pai pa ha ka jing ha ki long yin long sem ke ba pat ke ba prat ha ki ke long yin long sem ke ba ki ong kita ki female headed household ke ba ka kenthe ka pan shimti ya ka kam ka jom uramba so phoi na ke shispa to tip ko ki pai pa ye ndai ba ong ka BPP ndai ki report ke ba mi na ki tanap trekam sarkar joga sarkar India so phoi na ke shispa jom ki long yin long sem Hagan ka chala jongi kede ke long long sem ka ba ka kenthe ka pan shimti ka kam ka jom rumba ngimdan ka por ban batai pale ka long kumta tamba tang ka wengin skoto bahagari India baro ka we khat sa rak shispa mani pat sa phwe na ka shispa but hagita ki sa phwe na ka shispa ki shonken ki kon ki kti ke ba non sa phwa na ka shispa jong ki nong shong snong ha ta ka ri ka ba e jongi kede ki ba shong ha ke ba kum ki ki ye balma pai he hadien son phol pulikisnam ni don hagataka kalong ka chala kama hair outfit hakiliam baro ni long ka chala kama hair outfit haki banta baro pat na shamba ka we na ki tawba bagi ni ki kinna samla ki ut ki linyar namar ke I bakalawe jong ki shisha kalong ka batum kalawe jong ki kamlong kalawe ka bapramai pade namar kata kata ki skoto jingkamen bad ngapuk ya ka jingkli balai bangilong kumne balai bangi hiar haduk katne katne na syam bakawe ni ki tawba kalong ba abaka tuko ka sansar ka khada haba ka sansar khada ka don ka jingduna ba ka don ka jingko hangta dei hangta ka bapelong ken ya ki kon sama ke lawe to ka ri pat ka jat pen riu jongi bakin ong ngem don jingkermen patay namar ka kata ngakhi kaman sim ngakhya kaman sim ngami shakmat parna sukmen baga bakum kata kapor ya kendo paribaaten ibalong parlok ko bana itu la kam slam nado arhajar shipo porbi khotna ya kabanye don banta haga kam san hima sima kabaga ikren haga to kapor ya kata politics kabakut ka politics ka balak na ka babamsa ka politics ka bamnyo siyang kamay ke bangiju ang kum ka party ka politics ka bakatkum ka sandur ka jong ublay ilak hot yang ang ito ka por nang ba dan piyat yang ito ka lenti nampay perkat bamnyo ramba she post nem on yai perta
ya ka jo shikan ka bomne don bor ka sangsar khadal ka badan ka jingkit pri nam poi perkhat badin shipos namru ba kita kibla rong ha ka bakum ka daga jali ken set kelut ken khablek ke khmat ken nong kibam yo I ya ke ni ki chinglong chingman dengan sokmen bahag arjar shipo arjar arpo bangawang I ba arden hagani ke kenti the namla sha ngalai I ngadon ki khmat ki bangai I ngadon ki skor ki bangaso batkum ubreu ubaya kling sodong ngayo I ya kating chot chong ka ri bat ka jat riu ngai I jong ka ting her ansut chong ka ne ka chala ka ba I ka jongi walau bro lakar khu shikat he ya ka ne ka chala ka ba I ka jongi kaspa Mariam kabam dan kum ka ne ka chala jongi lakalong kendo ka baspo lagalong kamar hapo kendo ni long ka chala ka mo bre ulakar khu shikat he iphai shikilom ki ba itanat Yar sikithem kita kitengso kiba say kiso kiba siam bat kiba bang ni kini ki kiwa kiba khoi clear at kran ni ki for kiba menswa kiwa kis sha kiba na thum bat kilo kiteng ki se ke phlang ki kanbat ke santev ki skot kiba ga chala jungi kyong bakumalai hajar sanspa ki chat santev ki don hakane ga chala ka ke jongi